Achik kosong. GST Kublai phi baro kini gilong gi kubor bam tagasngi. Ka jingelang padba bala khot da ka kinhun Confederation of Meghalaya Social Organization Komso Motphran ha ka khatwei tri ulber ban kirshan ne ka jing ka bagi pat garu ke kendo halor ka jing khun election ki bar jila ha ka Garu Hills Autonomous District Council GHADC. Kalapan pau ya ka jing Tylli ba ka jing kirshan jagi pat nyodrem. Ha gani ka jingyalang ki pat ba garu na kaleng ka Garu Hills ringkat ba kinong yalam sing ba pher kilawan ban shim benta. Na lor kata bunru ki pat ba ki basa hasilong kilami pat ba banet Motphran da ga ba pelong ya ka rally na du khandai lat shadu Motphran. Ki bara ringkat iki plakat ber ki bana ki ba pen pau ki jing persha jongki ha gate ka rally ki pat ba garu ki la pertaru iki slogan ki ba persha ya ki jing penyat pat ba kabala ban kta ya ka hok ber ka jing long try jong ki riulum ka jila Meghalaya. Kamtam ha ka bede ba ka jingyo khun election ha ki district council ka jingyalang kalapan pau sha ya ka jing sngokya jong ki pat ba halor ka jingmi ki kartong bar jila ban ya khun ha ka election MDC ha GHADC ka ba ki pat ba ki ong ba kala ban kta ya ka hok jong ki riulum try ri. Achik kosong. GST Kerana jika balik dari wei kong pada Inggris kan, semua kong sini. Good evening, my Achik brothers You got and from the sisters. beginning? Who are here, Can you send me? please, have You keep my number? patience, although we are under. A round of applause for the GNC. Kapor, kadai bagini o masangmo, yakani ka meeting. Hakani kano phai jo masgi, ka kharwai trim march arjar punriu. Kani ka meeting, kabakum ka kongso, ka penlong, sibenda, kum ka jing ay ka ti kamong tigadang, lani ka support. Ya ki parlok narilom galo. Kibayakun lani bayang persya nampak ini ki illegal immigration kibaya simenta hapo ke election GHADC hakani kapor ke pemerintah syobang sang ya kade kajinglang masuk syobang sang kade kajinglang